Hero try dia viewers sisai sempat ngapriang somai fi haga nga steps ni utrai haga keteng ka tiang tam uji skres nong penim kani ka jingkren gawangan ai menta kalong kaba dan kam na ki badan kam palat banan kata kabangan keren menta kadai kumno bapinyo pediang ya ka jing start now blay fi habang iem hakani ka percai ho bungi bapek ya kani ka video menta ngamlan bafidan ya kajing start jaga pertai mo kajing start kibun bagi beri badan kajing start haga jabin ngimlan ya kata ba kidan sisa ki blok extraordinary ni ki bakham start haga puli dangli haga ban solve ya ki problems mo jongka puli dangli ki university lani ki technology ngila ban iya kata handrai kadan kawai kajing start kabakani kita kajing start kamang kerenta pimla banyo lengba kapuli dangli kata kadai kajing start kabaken jaman sim bat hagani kajing im jongi ladang im dan ia kani kajing start kabaken jaman sim ka palat benginya ya kani percaya pinya kendu sibu ni ki problems ki bamdai tangjong kani kado ndai ki problems ki badan kajing kabaken jaman sim hakajing ada bibri bahaki ki tidak sengap ha manganda hikai fi babina sya skor bania pinsa yo sisa klempap ya kabau blai ukwa ban keren ye fi lengba kani ka kubor tiga bas dang ningkong ngatep barok pi ki baju puli ka ketin jong blai pila ban ai kani kat khat mo bau job ukuran naka kitab jong job arfu pra wong baka jing sedang jong kajing start kajing siap ting yo blai kalau kajing sedang jong kajing start bat ka baken riak no naka basniu kalau kajing syampang pi baru pila ban kut nrei ka kajing kendi ka bang abu mentai fi hatu haba pikran ya kani ka ketin jong blai haba pi kut ya kan ka scripture na ka kitab ujuk pila yo pedang sisana pisukut tangah kajabin na fi ka sulang tangah teori wat ukna laisnam ula ukhulung ngila manong badang laisnam ula te ban keren lendat ya kan ni kidan ki kinong ya thu khana ki jing seng na ki pulpit ki bala ban keren ya kan ni hanai hatu kala long praktikal em para banget kalau praktikal em happy menta kani kajing start kau piok no blai banyak dai bak kata kajing em kau man lah kasngi hakajing em kau bakenja mansiem bat hak bakenja do tikumno bapinyo kani kajing start hot ujuk te uang dan uang bakajing syaptin yau blai kalau kajing sedang jom kajing start bat ka bakiarno nakabasniu kalong kajing syampang piban kiarno nakabasniu wong kalong kajing sedang jam kajing start kat nomor napi ibapet ya kan ga YouTube pila dan ya kata kabor ban kiarno nakabasniu let's say fi puli ya kan ga ketin jam blind ray how to pila yo jing job nem ban kiarno nakata kabasniu kai kabasniu kila ban long let's say ki jing huslai jam fi kata ro kadi kabasniu let's say kila ban long ki jing bishni ki jing pi hun ki jing bam yama haga do no jam pi let's say ngan kham jam kham jilli khndet let's say ki long ki jing lien ki ba sni jam fi pila ban nang ban start aka puli dang lien rai ha ki jing lien ban di ya ki jing di ki ba kerni ban pet ya ki film ki bam dai ki ba pen kerni ban keren ban gazet ya ki balong kerni nong fi ki bam sai so aka jing iman sim hawa pipuli ya kan ujuk arfu pra wong ban kiarno nakabasniu kalong kajing syampang ban syapting yu blai hatu hawa pile namar hawa idan ya kajing syapting yu blai nginum islam ban le eke hakabari bi la se gidan gi bapet ya kan video hakabari pile eke bapen sngop si yu blai bam dan te manu bai re pile ya kata kabasniu te hatu pila yo pediang em ya kajing start pila sedang ni pi tang kajing sedang syua keren tang kajing sedang syua banyo ya kata kajing start ba kajing syampang kadai ban syapting yo blai ban kenriak no nakabasniu ngam keren
siapang ka jing smart let jing ya sang jong fi hang ni kami dan jing dai ngam ong ba ka basniu ka basniu ban smart ban let jing ya sang hanrai kai ka bang ong ni pidan ka jing siap ting yo blai namar nya kran siapang ka jing start ngin sangam susu lada pilak dan kani ka bor ban kiar no na ka basniu ban siap ting yo blai kata kala dai ka jing sedang jom ka jing start kata kalau ada kajing syampang namar buon ki beri ki badan ja kajing start cut ki badan ka spark ka pau ki mlak ti ban kiar na ka basniu ki mlak ti bakim dan bor te ka tu ka power ban kiar na ka basniu ban syap ting yo blai kim dan yo blai tinga kuran nya pi kita gi batrang to lada pimpat la ban lak lut kamut pimpat dan kajing sedang jo kajing start jo mo blai Tika ka ba fidan kam ningkong ba pin sedang ni kajing start ban siap ting you blai kalong lada pidan akan ka pori kita ki pop ki ba sno api kita ki ai ba pile ka ba ri kita ki ai ba ka pidan yai brai ka pop pidan kam ban kala ka ba mut no kala ka ba mut ban admit ba traji suhoi ngamdan kata kajing start ngim dei ban le ran no ngam dan kata kajing start atrai ngam kenriak nak basniu ngam lak ban syampang pihak banwan akhmat jong trai kita pikela ka bomot naduk ka donut plai kita gi pop jong fi kiba tek merawi fi kiba file ka bari pada ka bapau lara fidan ki syakri jong ublai kiba filak ban pla bakin yarap ban penduai fi ban be kita gi mensim baman kata le ka biang palat namar ba bangi haka Bible ni ikile kata uyo anis nang penbaptis upen plapop iki tu gibriu giba wan ban penbaptis au ni iki apostol ru kile kata haka lenong ka bakat khandai ka bakat pra du arpau kidawan ban ya pla no iki tagi pop kiwan no ban i no iki tagi pop pi nang ta de haka kita ujakap kal nang basan khat bahan khat mri kong tu ya pla no iki tagi parlok jong fi para bangat hi bat ka jing duai bahak kala sibo namar boleh ka jing duai ba pi plai pop pen be no iti sut nang ta ka do no jong fi hang ta kan ka syap ting yo blai ka sedang ban syap ting yo blai ka sedang ban kiar no nak kata ka basniu ka sedang ban dan ka jing syampang hang ta pi sedang ban dan ya kata ka jing sedang orang tang ka jing sedang sywa na blai no kadang kata ka jing sedang pihak hoi haba bin pila kelak ka bamut te pidan kam ban let saka jing penbaptis umru bana penbaptis fi hak kertang jong Jesus Christ ba fi kop yo Christ kata ka deka ketin jong ublai kada kam kot tang kata ka tang ka jing sedang jong ka jing stan ba tri yang ta bahwa pila le kata kani ka donut jong fi kan khut anda kalak khut kani ka donut jong fi hang ta apa pila wan dah jinget yang boleh kadan ka relationship sangat bahaya ka relationship mata ka poi sa syaka benta ka badan ka relationship ka jinget dai hang ta la pen ya sok ya fi bar ukpau bah benang la ya sat igi pop jong fi dah senam jong Jesus Christ pi sngau thu i dal dia kani ngam keren ya ka bang syukran ni kentin ma pihi simat la da pilek kani pi sngau thu ba kala sedang dan ka tu ka jing syai ka dok nu jong fi kala sedang terang ban dua yo belai ka sedang terang ban puli ketin jong blai let's say mensyahad fi puli ketin jong blai dari fi puli rutin kamrung syaki jing perkhat kamrung syaka donut kamrung syaki ka sulong rutin bat undan ge kata ka jing dai tu bo blai ka connection pi haba ngan ai nuksang ni haba ukpa bat ukpa unle kom ni ukun ka kajing start mau ukpa udan lada ukun upan ukuli un ai ukpa lada ukpa ude uba nang bahaban le ya ka technology mo udan kajing start jong ka technology unle kom no tu ukun au fi unle um no ukpa lada ukun upan pimut unum ai ukpa un ai bet lada ude professor kan university ru un ai bet namar balai ude ukun de pi kidan ka jing adai ka relationship manong pi handai kidan ki pot pat ba ukun ba ukpa ki adam ukun ule satla kran da kita yo te kumnu unyo ban pan ya kata ka ka ba udan kam na ukpa ka buan biang ban pan ma banan ka jing esok hangta kan sadan ka jing adai kumju ngi bo blai ru
kum no gin pan la dagi kenriang ngilek persyak nyimdan kataka jing slur banwan khmat jong niat kenriang ni pai nyimnut hi ban let chau kupa namar belai kadan kataka guilty conscience kadan ka jing penram khmat jong andai lada pilat pi plai gi pop pi no iki kadan ka jing penyasuk bat piok ban wan bat kupa bandan kan ka relationship kan am kiniam kirukam if filat je sang kat no ru lada pimpat dan ka relationship bu belai kilong lek no pinum yok snau yang ka jing start ti haba pila dan ka relationship bo belai leng ba ka jing kela ka bamut jang fi apply di pop hadin ba pan bap te si fi pedian yo men sim khu kadang ka relationship am tang da ka jabin roi naka dok nut jang fi naka spirit man jang fi ngilak banong naka spirit man jang fi dan ka connection bo belai de hangta naka ta ka jing sedang jang ka jing start pi sedang lak ban kejit syuk ya kata ka jing start jang bo belai pi kabar kalong kaktin jong blai haba pila dan yo mensim bakut pi sedang ban puli kaktin jong blai pi pinang syai syuk banyo ikan ikan jing start jong kaktin jong blai pi sedang ban sngok thu kum no banyat kat kum kan ka bible handrei u blai nganong ifi ukuran nang baka bible ho ukuran ya ki kaktin jong naka bible ngiyo ya ka jing start ka ba naka kaktin jong blai naka bible bat ka baar kam limit tang ta kam kut tang ta kajing start jong ublai uban ai fi kam kut tang ba pi puli tin jong blai ho ngidai ban puli tin jong blai la tholut ke rei kan dan sakawai kajing start ka bang ai thu fi practically ke ka bang ayo no blai na ka tin jong blai ho ngayo rei ka ba ar kalong ba fi direct no blai fi direct no blai aba filat shaki jing duai kadan kajing ekran fi kam 4 puli ka tin jong blai pilat syaka jing duai kabarri kaba fikran no blai namar u Jacob city Jacob kong no kong lada piduna ka jing start to pa no blai da ka jingat uban ai kelut ya fi lada film artatin baraba pilat show blai piduai pidan ka jing dai uman sin jong blai kersiu fi men step un kersiu shitang senya un kersiu men step un kersiu hakinu hinu ki odd hours ne ki por ki bapim poi perkat baraba pipen kok ngo pilat banduai un ai fi kata ka jing start ba pipan sengap ha wat lai suk thu bakalang ong ka tin jong blai kalong ka badan kam bapin pulit kadang kam bapin puli kadai ka ladau da pish puli tang da jabing la jong kum ba puli itu ki balet theology mendam jing mut ye ngap ben ni ka theology namar ngap puli da ka jinga ye jong blai ngakran ya kata ka tin jong blai ka bapim yo snow ni ki bri ka bapi puli be dong mensim jong blai ka tur kadai ka jing start mereka ba ngakran ni kadai ha bapi syong ha ka kejat jong Jesus Christ pisyong ban duai pi penmeli ni kajing duai sedang man ai fi ya kajing start kelam kajing start dai para banget ka palap menta bapinya ha kajing syakri belai ngan ai nuksa menta fi piong pet ngan ai nuksa balai pi dan kam kajing start no belai watang manyat ha kajing im ka bakan jam sim nuksa ngan ai kani kawai pi akendu ka problem ngan ai kani kawai ka problem api to pinle kumno menta lada pila syakri yo belai pila it yo belai bila kongu you blai kawan ka problem naki bahian bahasam jong fi hot ti pila i gitu ki pop ti jong fi pila i gitu ki pop kamle pop show pila sedang man syakri you blai pila dang duai you blai hari ki bahian bahasam ki ba jantam fi let's see ki I problem fi let's see naka jing tray jong fi let's see ni ki parlok parajor jong fi ki wan ra problem fi pilek no pilak sedang ban pensau bahai ki pilak sedang ban lek kanu ka bahai ki ka ba pi mo ko mubriu balayo jing penim pi sedang ban keren ka bahai ki film keren sini pemilik persyak ki rengan itu pi kitu ki ba dan lang hajan pi ki torsyur ba ya pi ki torsyur ba ya pi ki lek ki ban penduk ka jing sup jong fi kum hakata kapor pinlek no to pila let sekajing duai tra jisu ya rap yang tra jisu be pila ya rap yang pila duai ha jisu ndre ari pila kumju kan ni kalak ban long deki snam bat pisno tentang kat banum syakri syu yu blai nama pila le ke kawan pensau bahai ki kim sno tanna pinle kum nom ta pidan kam am ya kajing start no blai
Pi dan kam mi kajing start jong belai tongan ya tu ifi. Ngalayo kan kajing start no belai. Kata kadai tangka example bang ai fi ngalayo kajing start no belai. Let's say kidan ki beri ki bapet kan video fidang ya kata. Kajing start hakum kata kapuar. Ngalayo kan kajing start no belai man ya tu ifi. Kadai ba ningkong haba pi kendu kita ki beri ki dan kan negative thoughts ifi. Ba pilek kai ru ki pet bom day pi ki pen kuluma kim sung thu pilak le kan no ma bahar kim hun kim ai ka ba pinyo ka jing start ka ba ningkong halong ba had teng dak pi kendu kita ki beri kan dan ka jingmong ha dok no jong pi kadan ka puat ba pi kwak ban yele persyak iki pi kwak ban retaliate iki dengan ong pi ka jing start ka ba wan no blai pi kalong kum no kalong ba pin recruit ya dok no pin map sha pilet sha ki jing duai ong pra jisu ngapan map niki ka jingmong ka dok no changa nga map iki ki bakile ka basniu tra kum bak tin jong mi ka ong duai tau ba shun fi piap ban duai ki nong shun fi duai ki balik sniu fi duai sha na dok no ngakran ka jing sha ni ba pi duai pi map iki kawan ka jing sok ha ka dok no jong fi sab sha kawan ka jing sok ha ka dok no ka ba a haba kalawan ka jing sok ha dok no ka tendensi teng kalong ba pilawan ka jing sok pilak keman haleluya la ayo ka jing sok la ayo jing mak pilat biang si kita gibriu ki adam dem ya fi nang fi pa pisang kelumar biang mentah pisang ban duai su boleh bau pen kelai ka jing long jongki pisang ban keren ka bakin kela kata ka ka jing baklang nang fi pilak mak iki ndre ka jing baklang nang fi kim kelar gibriu pim dai ban expect iki bakin kela la ni ban pen kela ya kiru pinumla tika ka jing start ni kalong hadin ba pilak map yaki pilayo ka jing sok ka baar kalong ba pimdai syu ban persyang da ka dok beriu ban persyang syu da ka dok beriu ban penhun yaki ban le ka ba ki kwa namar ba ki tungi beriu nai tu piki kimpat kela ka bamut ki dan umen sim baman apa ki dan ki men sim baman ba ki men sim baman ki trailing ba ki tungi beriu ban penduk jing sok ifi ikok ban rung biang afi kita mesin baman teh kata ka jing start ka bangayot no blai kalong ba ngilek kumno ngilek ka babha ngilek baik dah ka jing yarap mesin khu tang ba ngimdai ban expect bakin ong yangi cabas filak lek bah bakala cabas tak kin tap mat fi no mentakan filak lek bah kinom lek kata namar kim pat dan yo mesin jong blai kim pat kela ka bamut kim pat pai si pop kidang dan itu kim mesin baman kin susngap mereka kapur wapi bakla kin adam tan fi mang biang fi abdan ka jing start kuno hakani kapur ngong fi kata ka jing start blai ni akan sepang jing start fi dan kamban pen sngobhai ki briu aba pilek kan no bahawat expect makin pan pai pat fi da ka babah expect no blai kata ka jing start bon expect no blai traji sungale baik ka babah ka badai tuaji subakodor ban ngakmi inti nang mi ngam khmi inti syu bakin kala ngam khmi bakin keren sngau bhai ngam khmi iki hata kandan ka jing sok jong fi bau blai ba uji sukres kandan ka jing sok ka batut lada ki keren sni ne ki keren bhai fi kile kuno kam effect syu ka dok note jong fi kitab proverb kong to recruit ialah ka dok note na banaka kimi ki jong ka jing im mo ti hakata ka por pilak ban ki keren kumno pa ngakran fi ya ka jing start blai hang ni nga ai nu psai ka ni ba haba pilek entah pibuk boundary LD pim sedang syuk ban penhun iki ka baki om tentang kin ong iki ba ki ban penmong ni kin ong kin phale fi ka ba mlong kat kum kap tin jong blai regi kwa ban le ka mon juki kam dei ka pop ba pinum le kata pim dan kam ban penhun iki pim dan kam ban le tang ya ka ba dei kat kum tin jong blai le tang ka ba penso bhai blai klam da bu thi jing thang ki duai ru ki ha ju kapor bat kandan kapor ba hafiap ban kiar nakiru kata kadai pimla ban let show pilet show persen te upu kan pilet umno manta pilet syakajaka ka ban persen pinong he pu seduai biang em kata te ka baklau persen tu upu ke piam piap le umno piap pet no kenriak no nak kata jing syak pu persen. Let's say pidan tentang ki bahayeng bahasa bapimla ban kiar let's say la ban dai kemi la ban dai kupa pimla ban kiar pihak ban syong lang kata compare dai pi boundary pi protect ya do no jang bapinum mong kawe bapinum mong pinum ti jing thang pinum snap ki bikran pi le ko maktin jong blai let's say ki khang ban let jing sang fi pi wan chaka jing chakri ka badap do men sim ko ka badai ka jing chakri rai ki kemi ki pa fi gidang dan akan yam
ki torshor fi ki kran ni ki persedang bandu fi yang scam kanong rim pim dei ban pap ya ka jing syakri lat jing syakri da ka baburam ya ki ndai fi lat jing sisa yang kutin jong fi dei bandan spain ban yang marang ngaklam le kan no babakla fi duwair ya ki namar ki pat lat ha ka ju kapor pim dei ban pen snap ki ki baong negatif deh ta findan ka bor nang fi findan ka jing sokte kata ka jing sta fi yo dei hakaba fidan ke intimacy boleh un sa ay kata jing start ni fidan ke intimacy ba fi buhuli kata kadang orang kawin nak ketin jong boleh kabar kadai haba pisang haki kejap jong Jesus Christ dengan penkut syaitan kat ni kidang bun ki la tapi kuat ban kontak ena bangan penyarap fi kumdo ba fin lat lut naki pop jo fi Jesus Christ dei ba pen lat lut rebu syakri jong boleh lak ju pen lek bonut tak ada mata nak hamduna ya ka YouTube ban keren namar babun sin ni lak pen lek bat praktikal mentakiwan ni dan gajing syakri ni penlong senran ni beri la tapi kuat kontak yang aga Facebook shandan remai suer teks yang tu ai ki number yang fingan phone bat dah gajing ai bleng lak pen lek bonut mentaki lak lat lut ki lak yo yang gajing start jong boleh ki lak syakri boleh oh ki lak comment ki lak say so fi abadan gajing start jong boleh fin say so bat aga ai ka bafile tino mata ka burong jong boleh na ai barok ka burong gajing ro shu boleh ya ro you try fi lak ban follow yang arah Instagram ku boleh shibun nak menta ka burong boleh ya ro you try